Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba mynta nga la don ka jingkyrmen ba ngan lah ban ïeh jrong noh ïa u shñiuh namar ba ha ki por kiba la leit nga jaituh bha ban pyndonkam ïa u powder em. Te dei namar kata ka daw u shñiuh jong nga u hap beit shibun shibun. Ha ka shi taïew da ki hajar u dang hap, te ngam lah kein ban ïeh jrong ïa u shñiuh. Te mynta nga la pyndonkam ïa u powder la kumba 14 sien ei ei. Te nga la lah ban, nga khlem hap shuh kein shibun, ngan pyni ïa phi. Mynta u hap katne. Katne ha khmat jong nga kam pat long ei ei. Pat un ym sdang hi ruh tang ine te, ha ka por kaba nga sleh umphniang u hap tang ine. Te ka la dei ka jingkmen kaba khraw ïa nga. Namar balei, namar mynshuwa tharai katne te tharai 20 katne hi tharai un hap beit kein. Te um dei re tang por ba tah umphniang, por ba sleh khlieh ruh un hap, bad ha por ba tah umphniang kata beit ka dei ka por ban hap, ka por ba tah umphniang bad ka por kaba nga sleh khlieh. Te ha kiwei ki sngi te um ju hap re, hap beit tang ka por ba sleh khlieh. Da la dep sleh khlieh bad ha ka por ba tah umphniang. Te um ïoh lad kein marben, te nga la shu khap shi khap kein ïa u shñiuh. Te hynrei nga ai ka burom sha U Blei mynta pat. Te u la sdang jrong biang ne em, namar mynta ha kane nga la khap biang shane, nga la pynlyngkot shi pynlyngkot, te mynta pat mynmiet nga sleh, nga tah umphniang. Te u hap tang ine khyndiat te katne te ngi dei hi ban hap, lada ngim lah ngan hap katne, lada ngim hap katne te ka mut ngim lah shuh hi re ban kit ka khlieh jong ngi. Te hynrei phi ïohi hi pat u shñiuh pat u la sdang heh kein, u la sdang don kumne. Te lada phi kwah ba u shñiuh jong phi un jrong, phi lah ban pyndonkam ïa utu u powder bad ïa utu u brown henna. Utu u brown henna ka jingmyntoi jong u ka long ban, lada u shñiuh lieh jong phi u lieh, da phi tah da utu un long brown dum kumto kein, long u, um long brown bha re, tang ba um long saw, um long orange kein kumto. Te ka jingmyntoi ka long ba u pynsangeh ïa ka jinghap jong u shñiuh ruh, u pynrben te ïa u shñiuh. Bad hooid ka don ka jingsma u khong, te phi ai shampoo bha kein ha ka sngi kaba bud. Te namar ba u sma song kein ba ngi shet ha ding te u sma song kein. Te ka shim por bha ba ngan leh ïa uto. Te wat la katta ruh nga la die ha ka dor kaba duna bha ka dor, um dei ha ka dor kaba rem. Te uto u brown henna, te mynta nga la pyrshang ban shna uba ïong, tang ba uba ïong te nga ai shibun bha ki khymbat bad ka bun kam bha ruh. Ma phin leh hi lei te phin ym sngewthuh sngewthaw shuh hi kita ki jait khymbat ruh. Kiba nga pyrshang ban leh experiment ïa lade te ngan sa tah la sngi Monday te ngan sa peit namar nga la ïeh khnang ba u shñiuh jong nga un kham aïu, un kham lieh tang ba um ïohi re hangne, ki don ki shñiuh lieh tang ba kim lieh re sha sha, ki long grey kumto kein, te phi ithuh kine ba long saw kumne. Te mynta nga pyrshang ban leh ïa lade da uto uba ïong. Te namar ba um don side effect re, te dang nga kylliang shi kylliang ruh um lei lei re namar kine ki dei ki dawai khymbat te kiba um don jingktah ei ei ruh em. Te hynrei une u brown henna uba nga ong ïa phi uba ka dor ka long tang 50 tyngka. Uto te ka mut u dei beit u aïu, uto te u dei beit ban shu pyndum kein na katu ka jinglong orange. Te hynrei lada phi kwah ban kham dum, phi pdem beit ha ka bor nar, lane lada phim dei ha ka bor nar ruh, ha ka rai nar kato, te un sa kham dum te kham long dark, tang ba u myntoi pat namar balei, ba u shñiuh jong phi un ym hap re kein, u pynbha ïa u shñiuh jong phi. Tang ba ha ka sngi kaba bud te phi dei ban kynmaw beit ban tah ïa ka umphniang. Te lada phim kwah ban mih da u shñiuh ïong, phi kwah ban shu use beit kumto ïa uto henna, phi lah ban tah da kano kano ka umphniang ruh. Tang ba ka umphniang phi dei ban tah haduh ban da jhieh bha ha ka sngi kaba bud kein kumto, phi dei ban tah umphniang. Te ka mut kan sa kan ym long tyrkhong re kein u shñiuh jong phi. Te da phi kwah pat ba u shñiuh jong phi un mih da uba ïong, kumba ngi baroh baroh kiba bun ki ïa pyrshang. Te ka mut phi hap ban tah da katu ka umphniang mih shñiuh, phi lah ban shim ba uto u powder u ban khleh ha katu ka umphniang ban pynmih pat da u shñiuh ïong. Te kiba hapoh 30, hapoh 40 snem dang khia hi da kaba khiah te namar ba wat itu i ban 60 snem ruh nga ïohi i la mih da u ñiuh ïong te. Te nga don hi ka jingkyrmen te mynne i wan shim dawai itu i bah ruh nga peit u ñiuh jong i um pat ïong lut tang ba tip u itynnad kumno ruh u long grey kumno re la bun ruh kiba ïong pat kiba mih kiba lieh ki sah tang khyndiat ki long grey kumto te. Te nga don hi ka jingkyrmen ba ki briew kin ïoh mad shibun ka jingkhiah lyngba kane ka umphniang te ïaroh i Trai.